leh ha ka 2 tarik bnai ba 10, 2021. Ha kane ka sngi, ha kane ka meeting la ïadon lang ruh bad i Bah Win Khonglam i ba long i CC jong ngi. Ka VO mynta ka ju pynlong meeting man la ka sngi Palei ha ka taïew ba nyngkong jong u bnai. La ïalum ruh ïa u kynshew 100 tyngka kawei kawei ka SHG, kawei ka group. VO ka la ïoh ruh ban leit khmih ïa ki SHGs baroh ba don hapoh shnong. Ïa mynta ka VO kam pat lah ban leh ïa kino kino ki kam namar ka jingduna ïa ka fund. Ngi la ïoh ruh ïa ki training na ka bynta ka VO, kum ka VO membership, ka VO governance, bad ka financial management na i CC jong ngi. Haduh mynta ka VO ka dang ïaid beit ïaid ryntih, hynrei kawei ka jingeh ka long ba ngim pat don ïa ka office VO kaba pura. Te tang kine, khublei shibun. Te mynta ngin ïoh noh sa ka jingkren na i rangbah shnong jong ngi, i P Khamden. To, ha kane ka por kaba mynta, ngi ainguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u na ka bynta ka jong ngi kum ki longkmie ki longkpa bad ki khun hep ki barit kiba don lang ha kane ka por. Na ka bynta kaba ngin ïoh ban ïaleh kmen ryngkat bad ka VO jong ka shnong ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por nga ai khublei ïa i nongpynïaid ïa kane ka program, chairperson Wanri Lyngdoh. Bad kumjuh ruh ïa kiba don hangne, i Kong Juki. Lehse ïoh nga dang ïakynduh bad i ka dei ka sien kaba ar mynta, sien hapoh Umrynjah bad mynta. Te ngam pat da tip bha ha kano ka rukom ba i trei, hynrei nga tip pat de ba i dei iwei na ki nongïalam bad la lehse ki lah ban long iba kham hakhmat, iba pynthei mynta ki self group ki jong ngi kiba don ha ka shnong. Kaba kane ka self group kaba don hangne shnong jong ngi, ngi ïohi ba ka la ïaid shakhmat bad shaphrang da ka jingtrei shitom jong i Bah Win, lehse ka la pynlong kumne. Haduh ba ngi ïoh ban rakhe ïa ka jingdap snem ka jong kane ka VO ruh la lah ban form ha kum kane ka sngi kaba mynta. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki tymmen basan ki jong ngi kiba don ryngkat lem bad ngi bad ki dkhot komiti shnong kiba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ka jingdon ryngkat ka jong phi ka ai mynsiem ïa ka VO ka jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta, na ka liang jong nga ngam pat da nang bha ban kren lane ban kren shaphang kane ka jingïaid lynti ka jong phi, lehse namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ka jingdap shisnem jong ka VO. Namar lehse ki mat kiba phi trei ha kane ka shnong ka jong ngi ruh, ngi ïohi katkum ka history ba la pule, ka dang long khyndiat.